ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka by admission ka badunatam but she's pa percent ka jingyokam pila ru ban apply da ka education loan Kamukam College Long ka khot admission haki degree but diploma course ban Nongñiah hotelier but kiwai ban dep khap mania fila ban call haki ni number Nongñiah Trok jong ka star simen ubayu yo samla ubanya pick up menta ula syakem bat udan haka jingsa toket kipulit Nongñiah Trok ubala syakem udai usai lang mi dakhar ubana ka shenong mu kenyang kli tersi kadba usamla ubayap nakadaw ka jingsa yo haka trok pat udai usngaw lang suchang ubadang khat khandai sem garta ubadai na ka shenong lum shenong kumban supan kan mau baka jingsa yu jong ni usamla haka trok kadai hadin ka jingja accident hapdeng ka pick up ka baunya bat ka trok hanriu syaka banya dau sailang mi hanrei usai lang mi ulapet karat bat haka jingthong ya ka trok kila poi hadu karkhana jong ka star simen haka ba usai lang mi ulayu da ka trok ya usngau lang na kani ka jingja pat kalami sa ka jingkul mar hadu bapoi syaka jingya thang trok bat ka jingya panpat panpra Kaman chua Nongñiah Trok ula pet karan bat ujar ngai hanrei menta ki pulit jongga East Giant Hills kila pentip bakila yokem yau